Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Kakongsi khat kangor DC jong ka Southwest Khasi District. Hinekatski kala batay kambanya. Habai day ka containment measures but penskau shiki patba iki kendan perking neki an ki bantrik kam haboro ka weki district nado shitrik bunai jemang arjar puwe belakang na ya baro ki jingilang patba kiyo ki khaput ke jingwan jokidang jongok kai perthai jingila kai sports but kumjuru haki jakai yabrio but yatha ansha tanglai phongut Kadisi kala banjaru ikipat bah jok Southwest Khasi District bakimde bandit Shillong Lada kim Donkam palat berkelamaham ru yakinong didukan bakimde bandi palat dor batkinde kimar kimata katkum ka sarkar kalabu kalau pemi ke sarkar minen ka aku pra tarik April ka pemi Janmiat ti hangni ka kani ka containment measure kadai kamtam yakini kinong ba jong ka Shillong tura ba juai henrei kidon ki certain regulations ka ba brokhat ka state hi kahap board mo but kita kilong ba ki kam shu yaki ki jingyalang ki ba kumlu longkum ki political public social religious gatherings ki conferences but ki meetings ru ki klem shashu menta but haki funerals but ki wedding ru la sha tang life hongut ki brio mo tang life hongut ki brio umdei life ho person re life hongut ki brio te yaki entry jong ki tourist ru ki la mana no menta but borokhat ki tourist spots ki la khang ti kumju kani ka international border trade ru kila shu suspend mentamo hadu bandiyo order da kawaipan ti jaki sports activity ru ki klem sha shu menta but ki deputy commissioner ki de ban pet yaki ni ki weekly yo ki di ban pet ban regulate ban pet ba ki brio hayo ki nom ya boy palat but kin ya observe ya ka protocol covid protocol Tingi naliang ka district ru nila bu iki officer ban pet baki brio kinya deng mas kinya maintain kata ka social distance pat lada kini ki brio kim kongo yakini ki hukum ka sarkar kala aibor yangi bangin fine 1000 tingka ti yakini ki school ru ki la authorize ki deputy commissioner ba kin daki ibet kin khangno yiki school ti hakani kalyang menen nila issue ka we ko order bangin khangno yaki primary but yaki upper primary schools but yaki higher but secondary level pade kita kin longhi tangba haka 50% capacity ti kini ki board exams ki bidang ya kitu ti kinya hi kumbala bu ti kendiat nga syukwa ban ong ba yakini ki kini ki marbam mardi ru kani ka napo DC Shillong kila ai tarik yengi ru ba kini ki dealers kinlechim yakini ki marbam mardi ti katuru ngidang shuyo ai ko order mentang sa sami kini ki nong didukan bagi wholesalers bagi duk tip hakinu kisngi kila ban lechim ki tiar jongki na Shillong ti kumju yakini ki transport ru ngidang pet yaki transport ru ka sarkar kampat penmi ya kata ka order shakini ki district henry ngi pet bha ya ka situation ka longkumno ban dan kamru ngila ban kam perking shushu namar ba ngimkwa ba ki briukin shong thengyan hakini ki transport wat kataru DTO bat ki pulit ki la le ki checking man la kasngi ban pet ba kidi ki public transport ki taxi ki maxi taxi ki bus kinum shong palat yaka badai ban shong ti yaka bamenta ka longkum ni but ki claim encourage like la karpar you ru ki brio bakinum let chapo Shillong the day bakim don kam palat ka bahai bakin shong hayeng kin shong halajong ki shnong ti nga karpat ru yaki brio ki bedon duka na shnong yaki turu bakin play but
kamtam baki num one shekani ki yo mar fite ki de na ki yo baki ki brew ki mix but nang ta uni uk nyang jingpang uba pur kam statement ta ba unum yo ban rung hakane ka district jong